Oh, Langring. Ah, ya. Oh, to ba kane te ka dang nongthaiñ Nongkyndong dei, rural area dei. Te Nongkyndong te rep parap te. Oh, te ba ka district te ka la hap hapoh South West Khasi Hills dei. Ah, alright. Dei ya? Dei. Oh, oh. Te ba ka MLA jong phi pat ba phi hap ka ha kaei ba ha Mawkyrwat ne ha Radikon ba MLA jong phi? Ka hap ka Mawkyrwat rai. Mawkyrwat mo? Ah, te ba. Te ba ka block ruh ka hap Mawkyrwat block ba? Te ba ka jaka sah jong phi ka shnong ba ka shnong? Shnong Pdeng Umsaw. Pdeng Umsaw. Hai. Ah, te ba te Pdeng Umsaw dei, ong dei. Hai, hai. Ah, te ba, te ba Pdeng katno snem ba mynta? Ha, 35. 35 mo? Ah, te ba. Te ba ha u snem 2017 ba, ba pynban election jong MLA, ha kato ka por phi thep vote ïa party ba, phi kyrshan ïa party ïa u? Oh, nga te por nga dang dap 17 snem. Phi ong mynta 35 em? Ah, eh. Te mynta 35 dei. Phi ong 35 snem em? Hai. Te long ha u snem 2017 te. Ka ba pynban election jong MLA kan ka por phi thep vote ïa party ba. Te kan nga te por nga dang dap 17 snem kan. Ni ka mut mynta 35 dei. Ka mut ha u 2017 te ka mut phi la don kein 29, phi la ïoh kein mynta vote. La ïoh 30. Em. Em, kumno mynta la 35 ïoh 17. Te kan, te kumta kan. Te seba ji kan kumta kan. Hello, ba. Nga pass BSc ba. Em, long ha u snem 2017 te, te mo, phi ong 35 snem mynta dei. Ka mut ha u 2017 te phi da don 30 snem kein, ha to ka por phi la thep ïoh, phi la ïoh thep vote kein. Em, nga dang dap 17. Te ka mut mynta katno snem pat? Mynta 35. Ni, la shu thok phi ba kata te. La shu thok ba kata. Em, thok re. Nga skret kai. Te ta ong me phi ba mo, phi thep vote ïa party mo, ha u snem 2017 ba mo, pynban election jong MLA. Nga thep ïa Mukul. Te seba kan dei seba. Long phi thep, phi thep ïa ka party ïa u te. Thep Mukul. Dei utu u ïeng sha Garo te u khlem ïeng la sha Mawkyrwat. Nga wan ïeng te haban nga te. Em ni. Ba mo? Okay. Long ha u snem 2017 ba mo, pynban election jong MLA, ha to ka por phi thep vote ïa party ba. Kata kong si phi dei ne, eh? Mano ma nga? Oh, ya. Nga te nga dei na Mawlai mo, tang ba long nga pule hangne hapoh Guwahati, kan hangne hapoh Saint Gertrude University.